Hapadang ke Jing Penjari ke Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District ban Khang Persya yaki kalihe niki trok bakit khia ban yat lingba ke surok Sao Kwan hadu mau maram daki kendon an Chispa Andrupusan BNSS haringkat ke Jing mana lada don ki balik Persya bat penken kin syak pengat hakitegi kendon an lasaki pat ba ki nongnya trok khatar bat khat sau shaka ki bakit jingket palat ya ka sau spa hadu san spa metric ton kidang yai beteng ban yat na kate ke surok klem da sutnyo ya ka Jing Penjari. Nak kata jing lek bom sutnyo kinong nya trok kala penlong ya kinong elam snong omber ha ka jing elam uba PJ Kurba ko murang ba snong ban lebo sendon da jing ujor shaw Abilash Baranwal Deputy Commissioner ka Riboy District ha ka khandre tari ukola lengkat araja arpusan haba kran sigilat pathai kubor uba PJ Kurba ulong ba jing yo ya lat lan kitrok kala pensator lut ya kata ke surak ke padang syudap ban siang rong haki kendiat benai baladam Ulang ru baki kendro ka surak kila sator bat orpan kabala ban khellam ha ka nu kuno ka por bat kan bo jing ma ya ka jing em gibriu ulapen paru bau Deputy Commissioner ulak kular bu unsim khia halor ka te jing ujor bat un salek hiar jurep hi daladi na kaliang ka dor basnong umber hi ngi manga ko dor basnong secretary bagi member iwan seknika mani kendo ya usar DC mo ha ka bede bat ka jing buon parat gi kali overload ka bayat lang ba ka snong ka jongi te ngi nakaliang ke jongi ngimla ban suong ba insu pediang ya kani ke jingwan ke overload namar ba kala long ka jing sitom nak mutak paj ba te ho aja kata ke jingnya kini ki underload ngimong ye handai ki overload ke bala pen khia plat ya ka surok ke kelentik senkian bat kham tam mentale por gedang snai kini ke surok te ngidang mut ba kan snaru ya kini ki jingking ret mo ki badan hapo snong te ngidon ro ki sakhi ki ba kini ki jingrit ki jingking rit ki jongi kila senjor bah kidon ki bala or kidon ki bala sedang ban pra tila dakiwan kini ki lenti kini ki surok he kali he nganong kemut kan ketak buon ya kini ka jingking ke jongi bat kan long ro ke jingdu nong na kamta ke jongi kom kinong song snong te akar pat ro ba leng bai DC ka bangi kendu matai la sim ila ong bangin sa sim khia na kliang ke jongi bat in sepelong yakin query ru na kamenta kanika na kamenta kanik surok ke jingwan kini ki overload drong te song ban ai kuble nang menta ke jong i bat nge scam ba in sim khia bat mangi kum kinong song snong ru ngin yo ban yo i kita ki ba ila kular ha ba khamat jong i kanika por te ngana kaliang ke jong i ru ngi subo ka jingkerpat la mi ki we ki snong ki ba dei ban ya leng ba jong kanika surok ka badan ha pomber kini mi lang sa khamat namar bele kamde tang namenta kanika snong ke jong i henre kande na kamenta ka jong phiru ki we ki ba la ban yo asngau lang ba kini ki jing lang ba ki media mo ki ba pin tip ba kini ki jing ya ki overload rock kan long ka jing jan na kamenta ka jong i sisen bal adu ka surok lanu pat ngin yo pat ya ka baba te na kaliang ka jong i wan bo tang ni ki jing ujor bat ngai scam usar on sa chem ka benta ban yarap na kamenta ka jong i we Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya